ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Mairang Presbyterian Academy Secondary School, Kabadon Hakasnong Mairang Mission, Eastern West Khasi Hills District, Bat Kabahap apo ka Jingpule Chok Mairang Presbytery, Kapentip Pajba, Baka School, Nadu Kani ka Academic Session, Arjar Apusaw, Kla Plie Pajba, Yaka Lower Primary English Section, Bat How Ni Usnem and Plie Shwa Tanadu Class Nursery, Hadu Class 1, Badia Class 2, Hadu Class 4, Asnapan Ka Manlaw Snem. Ka Headmistress Chok Mairang Presbyterian Academy Secondary School, Kakong S. Langdo, Kaliatu Baka School, Nadu Uni Usnem Arjar Arpusaw, Kla Plieru Yaka Music Class, Nadu Class Nursery, Hadu Class 10. La ban penken mau baka ni ka school kadika way ni ka school kabla rimtam Mairang. Balasang yaka Usnem Khatkhandai Spa Sao Pau. Bat hakatay ka por latip yaka gom ka Mairang Middle English School. Bat kadairu ka school kantay ka baningkong apo West Khasi Hills. Nray manta ka ni ka school kaday ka bagi kana senrang berkantay kila ban litpule lang. Kakong es lang do liatu baka ni ka school kalakanjo manta prap sa usnem. Kalayo aru ya ka jigitu na ka embus na do usnem arhajar lai. Haka bagi kana gibiya kun ya ka SSLC examination kiliyo niya kun kum curricular candidate. Kakong es lang do kaliatu ru pakat kum ka jingya chung kapor ka school kalala ban penbiang ya computer education, ya ventilated classroom, ka mini basketball court, ka common hall, panala aru ban penbiang ya ka adi ki toilet ki bobiang. Ka school ka khot ka wear ya ki kemi ki pa ki bakwa ban pha ya ki khun, syakani ka school, bakin skawhawan banwan sim, ki admission form, haka baka tarik ka bakadu ban penbiang ya ka admission kalong halani shwa ka arkholatrik rempang arjar pusaw. Baka tarik pasdang ya ka school, nakabenta ka Lower Primary English Section kanlong hakasitarik ulber arjar pusaw. Ta hakabenung kong ngapen pao ka jing songo ka bakraw yo blay. Lengwa ka nega jingay lenti jong ka school ka jongi ka bangi tip kung ka Mairang Presbyterian Academy Secondary School. Kabalasdang ka jing siya na dukas nam Khatkhandai Spa Sao Pau. Kabalatip ya ka menswa kung ka Mairang Middle English School. Dan ray hadu menta ka nega school kadang yai teng. Patlatip ya ka menta pat ka Mairang Presbyterian Academy Secondary School. Kabahap apo jong ka Eastern West Khasi Hills District. Kani ka school jong ka Mairang Presbytery hadu menta. Te kumta nga penpaw ka jing sungu bakraw yo blay. Bangila don ni kelas untuk sport ko benswa nadu ka class 6 ka mabot ka bahap ka upper primary section bat kumjuru ka secondary school hadu menta ka nadu class 6 hadu class 10 henry menta ka snam kani ka academic session arjar arpusaw ini school kala don ka jingtmu bat kala yadru ka admission hadu menta pangin plino Ïaka Lower Primary English Section kani ka long be purely English kaban sedang be nadu nursery hadu class 5 tengi pen pau ka jing sungu yo blay lamba kani ki jingai enti jong ka school te ni soban ong ban hakani ka por banga sobhaban pentip pai ba syapi ki kimi ki pa ki ba don jingmut ban pha school ya ki kon ki jongpi baka ne ka school kamde shu ka school kabang itip ya ka kum ka school ko bala itho pura da ka Meghalaya Board of School Education nadu ka snam 8,000 lai kane kan yarap shibun ya ki kena pule bakin yo ban appear ya ka SSLC examination kum curricular candidates kum juru ngasobha ban pentip ba sya ki pigi kimi ki pa baka ne ka school ka jongi ka donru ka computer education ka donru ya ka mini basketball court ka baki kena kila ban ya le kai ki kena bi yo ban le shibun ba ki activities
bagi tip menta bahkan ni kejuk menta ya be syakata bagi tip ya ka kum ka sports nama balai ka sports kada is a part of education bagi kena kinyo ban learn shibun ki aka lengba ki activities jong ka sports kum juru ngapen pau hang ni takwa ban pentip shapi bahkan ni school ka jongi ka don ya ka water laneka toilet facilities ka babit ka babyang nakabanta ka jingbiang jong ki kena pule ki jongi idon ru ya ka common hall bagi kena ki la ban le ya ki de ki inter class la ne ki inter house langba ka de ka common hall bagi kena ki la ban le kaiแต่กุมจูโรขัดดุยาวายกับสโนบันเป็นปาวกับจิงสู้เอโยเบลย์บาฮักกันในกับสนามกับ managing committee จองกับ school กับละดอนกับจิงทูบังอินปลีโนกุมนี่ยากันในกับสนามยากับ music class กับตางบังอินสดังโนฮีนาดูกับ class nursery ฮัดู class 10กันนี่กับลองกับบรรดา is a part จองกับจิงพูเลจองกินนาบักกินทิปbaka music kadingi baka juk jong ka music bagi kina kin la bandan shibun ki aka lang bagi soul jingwai kanong hikai ngila yo lapa ya ka baka la yo jing tibet hi naga Bangalore University de naga ta daw nga sobha ban pentip pa ba sige kimi pa ba nga khot nga wer ye pi sobha ban wan sha ka de school ka jongi baka long ka jing kar khu ye ki khon ki jong pi ba chi sin ka sngi kin salong kapan siat kin salong ki klor ki ba pranai ban ting shine ya la ka jong ka long ying long sem jong pi bat kum ju ya ka im lang sa lang jong ki ne ki than ki dong ki jong